kane gede gejing thu khana kabla jeshi shana ka badan bakum nu tang lai spa ngut ka kan hun sipai kala banjok daki hajar ngut ya kinong shu haden sau sinam jong gejing sup balai lam da ka dribura kanu lam basnu ki khun Israel ki lap hai biang se gejing len basnu ban mane ya ki blai babakla uban ki ashtorot bati we ki mai kajing bom ko ngu ka ba om sem la ja khlam dati da utrai kum kajing ni manau sna kat ba kajing thung ki dang pun khre ban kajing dum ka ba shir khai ka bala pau ba ki sipai jong ki media ki la kham dum ban ki eryong ka ba jur tam ki ba lang ba ki Israel khlam da ino ai dei tang kajing pun jot jindu jingkerman bar kajing slosi da kajing kan mau jong ki lapan bor ban bore ki la ka bam batrei ha ka bari ki Israel ki im haga jingting lalap khandiet kitip ba wei urishlu udan hapaden jogi wei uban sayen yale khalam da khmilung ti ban yalam dang lai spa ngut ki sipai haga jing thmu ku baishlu ban pen im ye ki Israel kane gare ge jing thu khana haga bagan chaphang kidan haga sngi ka bakarpang ukidon uladan haga jaka khapum sawan om na gabenta ge jing thmu jongka uladan hangta ban sokem kakam ka bauju le hamadan rebenta labure no na marga jingting ya ki nong wan hier khma midin ki bala bantu ki jingot jogu desi wat ban pen yap ya u kat bau dang trei ke jingut ki berkhat jogu kalaya chegi por ki badu jingkan mau ya ki hinben jogu ki balai sya pen yap ha ki ne ki nong le kam sni ka bagan kam sim la bata ya ki jingke jongki ha kata kapo ndrei ya ke jogu ki jingle ki bahadin ki jingkan pau ya ka do nut ke bakhia da ke jing do bar ke jing kwa ka baju ya ke jing sing syar hok kane ke sngi klasim ya ke jing kala ka bakrau kan san angal ula pen long breu hakmat tu da ke bapen sya ya ke jaga ka badun ula ong utrai udan nungkat ni me ubreu ubashin rang kikten kila penki kikten kila penki eu kidan khambon ba ke jing pe ke bapla jong angal ke kenten rang ba baklan kala sawa kham jam hagi skor jong u ban jaka hang tau kidan ula ong hang tau a kendrat jonga lada utrai ula don bungkat bandi balai te bagane baro kalangat hangi bat shanu ki kampla jong u baro ki ba ki kpa jongi kilai thu hangi kira ong utrai sem lawalam no yangi nagari Egypt ndai menta utrai ula lendet no yangi bat ula ai no yangi hagakti kimedian utrai te ula pe ha u bat ula ong khilaj hagane ka bor jomi bar pelai ki Israel nagakti ki midin gam semla pha banga yami go teula ong ho atrai kum nongan pelai ki Israel hakmi ka kur jonga ka badutam hamanasa bat ngaru ubaritam ha ka yeng ba jonga utrai teula ong ho sisangan long lam bat mi bat men job ki midin kum ya wei ubre ula ong te ho ula da kumta dala syam ki so bha ka jomi tumbun pen I kadak hanga balong mame ubakran batna nakerpat ya mewan lek no nang ni tat undangan wan hami ban ngan walam yik jing ai ngu jonga ban thang khmat jumi ute la ongan apen hadu baminda wan pat te u angal la rum sapong bat la pen khre u kun blang bat yaki pustang khlam thiet da shi e pha upurang yakado ulabo hagatukri bat ulabo ikaswa ha ukhiu bat ulawalam yaka ha u hapo uta uding sling bat ula ayaka angal uglay tu la ong haum to sim ya kata kada dia ku kram thian bat bo ki halot ne umau siang batu the ya kata gaswa te ula la unta dagumta u angal utrai ula ra ya kata do jang uding du ubah hakti jang ula pandai hakata kada bat hakik ku kram thian te kading kalami nau to mau siang bat kalapan indo ya kada bat ya ki ku kram thian adin kata angal utrai ula lek no na khmadu te habau kidan ula sel thu ba ula long u angal utrai kidan ula wa atrai ulai namar ngalayo I mar khmat u angal utrai te ula u tulong su ba me wat shapting minom ya da gumta u kidan ula te keduan hau trai hanta bat ula khot yaka Yehova Shalom adu kane kasni kadang don ha opra jongki ibiset te hakata gamut utrai la ong ha u to shim yo masida ukpa joni umasida uba arken ubah nyeus nem karta
batu penkelon ya keduan jong uban kaba upa jong mi dot tu penduk nak ru ya ki asyira kaba hakang batu tay ya keduan ya utrai ublai jong mi hak ler ka ne kekut ha ka rukam ka bobu bai batu sim yang tau masih dap ubaan batu tu ai ngo ka jeng ai ngo thang da kita gideng jong kata ka asyira ya ki bamin sa pendung anda kum tau kidan ula sim si hangut na ki syakri jabu bat ula le kum bau utrai ula keren hu de namar ula syapeng ya ki ku upa jong bat ye kirang ba kata ke sinong umla ban le ban si ula le ban me te haba kirang ba ke sinong kila kirang step ngam hakmi ya kedur uba lapen kelon bat ya ka asyira ha ka lapen do no bat yu masih dap uba arde la kenya halor kata kaduan balate kila ya ong perlok ti u ai balale ikani haba kila wati bat kili kila ya ong ujuk ukidan ukhon ujus lale ikani anda kum ta kirang ba ke sinong kila ong hujus walam no yu kun jome bo ya na baw lapen kelon ya keduan uban bat na baw la penduk no ya ka asyira ka ba haka te ujo ste ula ong hakita bar ki bayang ya la ya pinya sait nangam ta ubat na ne pipen im ya uta ubaya sait nangam ta ju to ai bon yap hagni ka stat ngada ulong ublai to ai unya sait nangam ta iladi na mardan ubapen kelon ya keduan ju na bar kata hagata ka smila khot juru babal ya uda ong ai ba ubal unya sait bersya na mar ula pen kelon ya keduan ju kemudian barok bat ki amalek bat ki khun ni kilai lum lang bat kila lech siliang bat kila share darah hagat ham jefian rai umen sebut rai lawan hukidan bat ula put keturoi ki abesen kila lang hadim jo ula pha kinong lam ten hamane sa barok kiru kila lang hadim jo bat ula pha kinong lam ten haki asyan bat haki sabulon bat haki napthali kide kila wan ke bantan yo ukidan ula ong ha ublai la minten im ki Israel daga kti jonga kumbamela keren hakmi rabo yus nyu lang berat hagagan tem nada ka umjer kan dantang haus nyu i bat kan rekhiang ha ka khandau baro pengan tip baminten im ya ki Israel daga kti jonga kumbamela keren te ka lalong kumta na baula kherang step haga balasai bat ula lum yus nyu bat ula khruai ki umjer na uta usnyu sikuri dap ka te ukidan ula ong haublai wat ai baga jinggitar jombe kan ba yenga bat ngan keren sagane sisin na kerpar je me ai bangan tenju da unus nyu sisin ai kan khiang tang hau nus nyu bat ka khandau barok kan long injan baru lei ulale kunta ha kata kami na ba kalar khiang tang usnyu ni rei ha khandau barok la don injan anda kumta ujer bobel ukidan ken bat ki pai ba ki badan lembat kilai khedang step bat kilase dara harot ki pukri harot upai ba ki meden uladan syafang syatei nati hajan ulum morai hagatem utrai ula ong hukidan ine ki bro ki babat me ki bon janga ban aino ki meden hagakti jongki bayo ki Israel ki snow sarong yale yanga daga ba ong gakti jongi kalapan im yanga namar kita tu khi benar hagi skor upai ba da om uno uba setting bat ba khau ai tun phai ban lek wan no na ulum kilen kumta la phai no upai ba ar to ar hajar ban si phai hajar kilasa deu trai aula ong hau kidan upai ba usudang bon ban dalam arsu ki sya ka dengan tenju ya ki yang ta da ka benta jomi bat kan long ru ya ubangan ong hami une unlek ban mi uta kan unlek ban mi bat yu ubangan ong hami une unom lek ban mi uta unom yong lek kumta ulai lam arsu upai ba sya ka utrai ula ong hukidan uno uba jelia dalam utli kumba uksa ujelia ya uta mindo kerpang kumjeru uno badam lagi khosiu bandi te kejing khen jong kita ke bajelia da ka bakendum da ki kti ha ke sintu kala long lai spa kirang ba dai ki basa nu pai ba barang kila dam da lagi khosiu bandi baru utrai lo ong hukidan
da kita gilai spa kirang ba kibala jelia ngan pen in ya phi ban ngan ai no ikmedian ha ki jome batu ai ba upai ba baro wei pa wei unlai chna ga jaga kumta ki bru kila ra jing bam ha ki tu bar ki tu roi joki bar ula pha ya ki pai ba Israel baro wei pa wei chna ga jing jan rei ula bat ya kita gilai spa kirang ba bar ki pai ba ki median kila dan harum jong u ha ga ta tham de ha ga ta mit drai ula ong ha u tu yen joi tu lai hier sha to pai ba na bang la ai no ya u ha ga ti jumi rei la da mila shipping ban la hier tu lai hier mami bat upura usakri jumi sha uta upai ba bat min yo sneu ya ka ei ba ki ong bat hadin kata on pen khlan ya ka ti jumi ya ka ban lai hier sing to pai ba da kum ta u la lai hier bat upura usakri jumi hadu ka khap kinong apira da upai ba ki median te bat ki amalan ban ki khun mi ngi ki lai thia ter ter ha ka them ha ka jing khain kum ki pui ban ki ut jong ki om la ban nyao shum belen kum siap harut duriau e onau ki dan ulawan mi la dan ubreu ubaya thu ha uwei pat ye ke jing pho sneu bat ula ong ha mi nga la pho sneu ke jing pho sneu wei upu bat li ula telun so pa ya pom midian bat ula poi ha ka wei ki jing jan bat ula pakhu ya ka hadu bakala ngat bat ula pen kelon khong kwang ya ka bat kata ke jing jan ka jot no thiang ta upralok ula ya thu bat ula ong ha ka ne kam long ai rei tang ka wai lam ukidan ukhun Jews rang ba na Israel ha ka ti jong u blai ula ai no ikibiden bat yeu pai ya bom baro de kala long ha bau kidan ula yo sneu ya ka jing ya thu ya kata ka jing phos sneu bat ya ka jing batai jong ula mai ne dam bat ula lek hai bat sya ka dara jong Israel bat ula ong yen na bau trai ula ai no ha ka ti jong ya upai ya bom kimiden bat ula pen benta lai kan hon ya kita di lai spa kirang ba bat ula pen bat kitu roi ya ki jong ki baro bat ki khra sudah bat ke jing tebe de hapo kita ki khra ula ong ru haki tuk mi hanga batu le kum ju hak mi ru habanga boy hadu ke khap to bai ba te kan long ko man le manga umta tu le ma phiru abangan put ke tu bat ki babat nga te phiru phin put ki tu roi baro saudong ya uta upai ba baro batu ong na gumta utrai bat na gumta ukidan bat kita gilai spa kirang ba ki babat u kilayawan sakhap to bai ba hamar basdang ke jing amit bahap deng bat kilaput kituroi bat kilapen pai ye kita ki khra ki bah ke ti jom ki bar kita kilai ken hon kilaput ya kituroi bat kilapen pai ya kita ki khra bat kila bat ke jing tebe ha ga ti ka den jong ki bat ye ki tu roi ha ga ti ka mon jong ki ban put da ki bat kila perta ka wai lam utrai bat ke jong uki don kila yang uwe baro hala ka jong ka jaka baro sodong uta upai ba he uta upai ye pom baro ulamare bat kila ken ha bat kila pen thajap ki bat kila put ye kita ki lai spa ki tu roi bat utrai ula pen phai ye ka wai lam wei baro persya ila ulok bat persya upai ye pom baro te uta upai ye pom ula phajap hadu bet sita saphang sera hadu kaput abel mehula hajan taba bat ki langba Israel kilai lumlang hanap thali bat na Asia bat na manasa baro bat kilai be jagi midian bat ha kata ka jo kapor kilayo ban penyap ya kis imidian bat jagi wei pat ki wei kisim haden kata ga jingjap ka badan buram jongki ya ginong sun ada gumta kinang ba Israel kilaya ong hau kidan tu sinsiar mame halor jami mame baru khon ukon jami na ba me la pelaj ngi na gakti kimiden ukidan te ula ong ki nganom sinsiar halor jongki lemne ukon jonga nganom sinsiar halor jongki utrai kan sinsiar halor jongki baru kidan ula ong hati ngan pan ka wei ka jingpan na phi ba phin ai hanga wei pa uwe ye ki so skor na ga jingluti jamu vi te kilayat ho ngin ya ai sngo bha ye ki te kilay siang ye ga jan bar kila no hangta wei pa uwe ye ki so skor na ga jingluti jongki bar ga jing theo kita ki so skor sien ba ulapan kalalong 1000 news pa si khel sien
nalor ka jingdang tabit bar ki kpeng bar ki jan sa ubtu ki ba hakis median ban nalor ki kenjeri ki ba hakrendang ki ud jongki ukidan ulasina ka effort daki bat ulabo ya ka halaga sinong ha upraken bar ki Israel bar oki lai klim ya ka angta kate kalalong ka jingriam ya ukidan bat ya ka yeng jong kumta la job ki median hak mat ki kun Israel bat kim shem la penyeng su ya la ka kle kari te ka lasu sau pausnem ha ka si ukidan bat ujer babang konu josh ula lech shong hala ka jong ka ying bat ukidan ula don neu pemut ki kon sindang kiba lakha na kamet u nabaw la don bon ki tengah ka jinga thau khana sapang ukidan kapan i jaga jinglong ka baslu wala kum ubreu ula long ubatlot ula long ubatli ubam long ai rai pen ban haba ublai khot bat jet ya kalong ka kampla bat kalong ka kam bat ka bakrau haba ublai upen don kam ya khub lai sibut